Ta sngi te ïa jah lut shaei baroh. No one. Tang i Kong Sylvia ba dang wan join us trainee. I don hangne. Arngut ki la ïa dep ïa ka target. Sylvia ruh la dep target. Iwei te kham dep target. Ki ïa jah lut. Te kine ki dei ki normal days, ym dei normal days. Long noh kum ki challenges kiba phin kum, peit kum mynta sngi lei te ki bun ha kiba text ngan shu pyni kai ïa phi mo. Ki bun bha ha laptop jong nga kan. Pyni kai ki bun bha kiba text. Nga hap reply katei katei ki messages te. Dam don briew pat te jynjar em. Dam don ki briew ba ngin pass ïa kine ki interested clients mo, ki potential clients kiba kin jubab te nga hap leh ma nga kumne. Hap check ïa kine, at the same time nga hap research, te kine hi kin dei ki challenges every day ba phin face running a business mo. Te ba don mynta dei tang ine i new trainee. Ita te i la dep target, i la ïoh sa kawei ka order ruh mynta sngi. Te nga hap reply sa ki message mynta. Ban pynïaid ïa ka kam la jong de kam dei ra kaba suk. Phin face beit ki challenges, phin face beit ki obstacles. Tangba it's just part of the job pat. Te nga hap phone sa ki driver ban phah ïa kawei ka tiar. Kane ka dei ka tiar ba ngan phah sha Sohra mynta. I driver ruh i dei ba ñiah stet palat. Te nga hap shu mareh da wan shibit in sa shu ai horn. Kum mynta sngi lei ka dei ba tip ba ka jop ka Brazil mynnin te ki bun bha kiba kylli jersey Brazil kan. Te ngan hap reply peit sa kum ine iwei ruh ngan sa pyni ïa phi mo. Ba la kwah order ha ka website jong nga. Peit kum kine ba la leit ha ka website jong nga. Ki kwah ban order. Text ïa ngi, kito i la kylli nga kan poi hangno da order, sa sha Sohryngkham. Te peit mo kum kine sha Sohryngkham. Ngi hap check noh pin code kan. Noh pin code kan mo. Peit kum kito mo. Te peit kum hangne ki team ki la kylli ka sling bag ka size, kumto kan ka running jong ngi mo. Te ngi shet jingshet ruh mynta sngi mo peit. Ka don kamra ba shapoh nga shet trei kam nga. Ka don ka hei ka shula ngi shet jingshet ruh kan. Namar bam dukan than man ka sngi te la shu em ta ka daw ngi hap ïa leh ban shet hi ruh kan plus kham long healthy ruh te da shet hi. Phi ïoh ban add hi mo ki ngim add than kan ki jnit ki jnat, long simple beit kan. Te ngi dang ap ba kan dep ka jingjah hei ka dang sdie ka dohkha. I men kmie i dang shet jingshet. Nga kham ring video pat re i. Ngi ïa bam ja noh. Trei kum kine ki jait kam pat te da long thngan than namar ba shong ba em ta ka daw hap ïa leh ban leh exercise ruh te. Peit don kumne iwei customer i dang mut ba dei fraud. I ong o to kata ba mynne nga dang mut ka dei fraud, nga mut wan visit noh ha dukan mo. A call na WhatsApp. Itu. A call na WhatsApp. Peit kum ine iwei mo. Ine iwei ba sah Muprem, ine iwei la dep order, la dep ai lypa bai. Peit kane bai booking la dep ai 300. Te sa iwei ba sah Sohryngkham itu ruh in ai bai booking ban book ïa ki jersey. Te ba da dei ba phi kwah ban order te kane phi hap ban book mo namar ka don tang last piece ka Brazil kan kane ka large size. Te ngan sa shu send ngai phi u scanner sa book noh phi 300 ta mo. I customer ruh i sah shaduh sha Sohryngkham i kwah ïa ka ban order ka tiar tang ba sha Sohryngkham pat bun kine ki delivery service kim ju leit ai ra te. Ki leit ai beit tang haduh ha Smit beit kan te i hap phah noh da ki driver kan. Dei don briew ba ithuh ba kamai Shillong te ngi hap phah rah noh ha ki driver. Lashai katno baje ne kan ini wei pat la ba la order na Mawprem mo, lashai katno baje. Te nga la dep phah rah tu ka tiar sha Sohra. Te ka mess ruh ka la dep ka la ih. Te ngan bam ja sha kan. Bam da ka ja bad dohkha. Te si bam da kane ka kha khlaiñ em kaba nga ka long hei. Ka long juicy ha kan. Ka dei dohkha ba long bun khlaiñ de. Te baroh ki la ïa leit lut. Kham don ba wan hi re mynta sngi lei tang ine new trainee. Te tu ruh i la leit, i la dep close deal, saw tylli ki deal la dep close. Te nga ruh nga la ta sngi te. I have to get back home. Nga poi ïa ngan shu leh exercise. Nga la poi ïing. Te nothing much today. Te sa tang kawei ka advertisement hi ba ngi mut leh ba kin pyllait. Te nga te ngan leh noh da ka exercise. Thait ha dep leh exercise. Te kumtu ka day jong nga ka long. Te until I see you again. Te phi sha ruh phi lah ban ïa batai lang ha comments kumno ka sngi jong phi ka long mo. Te bye bye.